U Bah Bynduh M Lanong, u nongïalam saiñ hima ba la rangbah ha ka jylla Meghalaya, u la ong ba ka jingshah pynduh tiket jong u na ka United Democratic Party ka dei namar ka jingdon ka jyrsieh bamsap ha kane ka seng saiñ hima da ka jingwan rung ki nongkhaïi sha ka kam saiñ hima. U la ong ba un ïaid shakhmat ban ïaleh ïa kane ka election nongthaw aiñ sha ka ïing dorbar ka jylla ha ka 27 tarik u Rymphang 2023 kum u kyrtong shimet na Nongkrem constituency, bad un ym ïehnoh ïa ka UDP bad un sa pynbha pat ynda la dep ïa ka election. Ka UDP ka la ai tiket sha u Bah Lambor Malngiang uba la jop ha ka election MLA 2018 kum u kyrtong khlem seng. U Bah Bynduh u la ong ba ka UDP kan ym jop palat 10 ngut ki MLA bad ban khmih lynti 30 ngut ka dei ka kam phohsniew kynsha, bad lada dei bad u, ka party kan jop 15 ngut ei ei. Two and three leaders who are involved in this scam, allotment of ticket scam, they are already finished. Ki la beiñ, shet kylla, la beiñ. Burom ym don shuh. Ka mynsiem ban ïa pyrkhat para nongïalam kam don shuh. Te ki ma ki kiba wan hadien jong nga kin leh ïa nga kumne. Kam shu shwei shwei ba kin leh. Haduh ban da pynpoi haduh une u pud ïa u briew, nda ong noh, u briew uba bamsap, u briew uba la leh pap, u briew uba bieit, u briew uba la leh kita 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 kam, uba la phet shane, uba la phet shane. Ngam don ei ei. Ngam don ka bamsap jong nga. Ngam pat ju kylla seng shano shano ruh, naduh ba sdang haduh mynta. Ngam pat ju shet ïano ïano ruh, la ka party ne shabar ne ka party lane shi paidbah. Mo? Ngam don kano kano ka dak kaba haduh katta kumba ïa don ki katto katne. Hynrei ïa nga u briew uba paidbah ki ïeit kylleng kylleng. Ngan shu ïathuh ïa phi. Ki briew ki ïeit kylleng kylleng. Ki don kiba phone ïa nga na sha West, balei ba kumto? Ki don kiba phone ïa nga na sha Jaintia, kiba phone ïa nga na kylleng kylleng, balei kumto? Ki don ka jingsngew ba phi kan dak. Ngan ong ngan leh kumno kai. Hynriew sien ha District Council, mynta ba hynñiew thung lad. Te ki rural areas te ba bun la poi lut. La long CEM, la long Deputy CEM, la long Chairman District Council, EM, mynta te. Te na kata ka daw nga lyngngoh bha ba kine katto katne ngut ki wan hangne. Nga shu i ka dei tang ka jinglalot. Ba lada u don uto, ngi ngin don sha jngai lade sha poh. Bha bha, bha bha. Weng noh ïa une ha kane ka league, ha kane ka por ba dang ïaleh league. Ha? Long na kumta ke. Defeat him. Ha? During ïa kane ka, ha? Kata ka por jong ka, ba dang ïaleh ïa ka league. Te nga i ka long ka. Da ba weng noh ïa nga ha kane ka por, nga tharai, they have eliminated me. They have eliminated me, ki la lah ban weng noh ïa nga nangne. Te ki sngew kumta kan ba kin sa long noh, uba ar sa long ba nyngkong, uba lai sa long ba ar, ba kumta ter ter. Nga i kane te kata ha jingi jong nga. Hynrei ki don bapli kynrad ki bym pat lah. Nga ïohi. I'm sorry. I'm sorry. U briew ba tang ka matric um pat pass bha, ba kwah ban long Chief Minister ka jylla. Ani. Shaei kin ïalam? Ngam ju klet Bah Bring, Bibi Lyngdoh, de, Bah Bring ngam ju klet. Kine ki nongkhaïi. Ju ong. Nongkhaïi. Wan, ngin kyrshan ïa phi. Ïaleh. Pynroi ïa lade. Ba phin kham bit kumba bit kiwei. Te por Bah Bring. Te wan ha ïing. Wan ju tuklar ka politik jong nga. Nga tip ma nga. Shu ong Bah Bring. Te nga ba la bud ïa ki nga ïoh shibun ki jinghikai. Ka dang mih shisha mynta. Peit ki nongkhaïi jong ngi mynta. Ha por Bah Bring katno ki la ïa mih. Ha? Ki la long shisha ki nongkhaïi kiba hajrong ba. Kumta ki. Te ai ba ki nongkhaïi la ñiah uwei bad ar lehse ba don ka sap. Dei ba bun ïa. Ki dei ban neh sha tu kam khaïi jong ki. Mynta pat ki nongkhaïi ki wan ban khaïi na ka sorkar la jong. Ki nongkhaïi ki khaïi na ka sorkar la jong. Pyrkhat ma phi. 2021 jaiñ. Ki mut ban ai wai sha ka power department ban ai company. Kumno? Ka dang ki la ïa pyrshah ma ngi. Lada ka sorkar kam lah ban pynïaid tang ïa ka tnat power, kan pynïaid kumno ïa ka jylla? Cement factory jong ka Sohra. Ani u dewïong hajan, mawshun hajan. La khang ïa ka cement. Shaei ki tiar ki don? Balei ki MLA kim kren hapoh assembly? Balei ki minister? Balei kim wad? Shaei ki tiar kiba ki phew klur jong ka MCCL ki la poi shano? Uei ba don bynta hangta? Ym dei MLA. Ni wow. Leh kumno ma phin ïaid shakhmat ïa kane ka election mynta? Ngan ïaid shakhmat. Namar nga la ïaid la shisnem, shisnem tam. Nga la shong jingïalang ha kane ka 16 tarik. Mynta tang saw sngi. Nga la buh ïa kane ka mat ha khmat. Lada don mano mano ïa shong ha Laitkor, ha ïing dorbar ha Laitkor hangtei. Kino kino kiba don ha kane ka jingïalang, ki briew jong nga suda. Ki don kiba ar kiba dang ïa wan thymmai. Ki don kumba 60, 70 ngut ïa don ha Laitkor. Lada don mano mano ba ai jingmut ïa nga, to peit bha. To peit bha. Reconsider. To jai jai. To sangeh shuwa. Lane to kynnoh. Lada don tang uwei ruh ngin ïa kren, nga lah ban pyrkhat. Baroh kiba don ha ka jingïalang ha ka 16 tarik ha Laitkor ki ong ïaid shakhmat. Baroh. Te nga la rai ban ïaid shakhmat. Bad kumto bun ong ne. Ngam kwah ban pait ïa ka party. Ngam kwah ban mih na ka party. Kata wan don phi beh ïa nga na ïing, ngan ïeng ha jingkhang. Na phi ngiat ïa nga na ka jingkhang, ngan ïeng ha phalor. Bad hadien jong kane ka election, hadien jong kane, ngan wanrah biang ïa ka UDP, ba ka UDP ka long ka khun jong nga. Nga don bynta ha ka por ba form ïa ka. Namar ngam ju dei u briew ba phet sing. Ngam pat ju phet sing shano shano. Naduh ba sdang, naduh ba sdang haduh mynta nga leh. Da wan kine mynta, Doktor Don, ani ngam lah klet shuh. Ki jong ma Bibi Lyngdoh ngam lah klet shuh. Kiwei kiwei kiba nyngkong ngam lah klet shuh. Doktor Don lei, phi 2008. Don kiba leit pan tiket. Ai noh ïa ngi, Bah Bynduh ym long shuh, ong Doktor Don kumno. Ban ïa kaba duh ïa Bah Bynduh, nga lah ban duh ïa ka seat. Lei ngin ïoh shuh kum kita. Kum kita ngin ïoh shuh lei. Da wan kine mynta pat. Ïa nga u trai kim burom shuh, kim burom ïa paidbah. Ïa nga u trai ba dang pynrung ma nga ïa ki, kim burom shuh, kim burom ïa paidbah. Te ngan ïaleh beit na kane hi kaba nga ai kyrteng UDPO, ym dei namar ba nga kwah ma nga. Nga shah weng, nga shah kynjat shabar. Mar dep kane ngan tyrwa biang, ngan tyrwa biang ban pynïatylli ïa ka UDP. Ai kin suspend. Kane ki la leh te ki sa ban suspend lei ne aïu. Ki la leh haduh kane. Ai kin suspend sdang. Te ngan sa peit ïa ding kata aïu ngan leh. Ki la ïohi katno ngut ki nongkhaïi ki la rung ha ka UDP. Bun ki nongkhaïi ki la rung ha UDP. Peit sha Bhoi ruh kajuh. Peit sha kiwei kiwei jaka ruh kajuh. Te sa pyrkhat hi kein, wat tip hi ma phi, namar ba na ngi ki MDC ruh ngi la ïa ai jingkynshew. Ngi ruh ngi la ai jingkynshew. Khamtam ba shna ïa kane ka office. Ki MLA ki ai arshah, ngi ngi ai shishah. Te trai, kiwei kiwei ki wan labar te nga trai ki hap siew kham bun. Nga ïohsngew. Namar ki kop ki briew jong ki te. Ngi ïohsngew na ki briew jong ki. Oh, uta u lam sa ïoh tiket, uta u ïoh tiket, namar la ai kata, la ai kata. Ki briew jong ki kiba kop. Ngi ïohsngew na ki briew jong ki. Ha kawei ka liang phi ong ba phin leit phai biang sha ka UDP. Da dep ka election. Da dep ka election. Ha kawei ka liang pat phi ong ban ïakhun beit ïa ka election pyrshah ïa u kyrtong jong ka UDP. Bad kiwei. Ha kano ka rukom pat phin leit ïalap ïa ka election pyrshah ïa ka UDP? Ngan leit ïa. Ha kano ka rukom phi lah ban Ha kano ka rukom, ha kane ka rukom nga kren kumta. Ha kane ka rukom kaba nga kren kumta, nga la pyrshah mynta ruh ïa ki briew kiba leh ïa kane ka kam pap. Kiba leh shiliang, kiba leh palat pud, kiba pynkheiñ ïa ka nongrim jong ka UDP. Mynta ruh nga ong ïa kata. Kumta ngan kren kumjuh shatei ruh. Nga la ong ïa phi mynne, ngam dei ma nga ba kwah ban mih na ka UDP. Ngam dei. Nga kwah ban ïoh tiket UDP. Ngi la ïaleit naduh ba sdang. Ka kynhun jong nga ka la ïaleit ban pan tiket ïa nga. Trai. Kim ai. Te haba kim ai te nga ïaleh nawei, ym dei ma nga ba phet. Ka dei ka jingshah kyntait jong nga. Te da dep kane ka election, ngan ym pynpait, ngan ym pynpra, ngan ym pynmih artylli UDP, ngan pyrkhat ba ngan leit phai. Ngan ïaleh katba lah, namar nga don ki paralok shibun na ka UDP kiba sngewsih ïa kane ka jingjia. Ki bun ki paralok. Na kylleng ki ïa phone ïa nga. Nangne nangtai, nangne nangtai, balei kumne, balei kumtai. Wat na ka party, ki don ki MLA, ki don ki MDC kiba ong, te ngim poi pyrkhat ba kan jia kumne. Ki ruh ki sngewsih ïa kane ka jingjia, tang kim lah ban leh ei. Te kata ka daw nga pat ruh ngam dei u briew uba shang ka shano shano ruh. Naduh ba sdang nga don hangne party te ngan ym leit shano shano. Bun ki ïa khot ngam leit. Ngan leit phai. Ngan leit phai. Lada kim shim te ngan sah marwei. Phi ong phi don ïa ka UDP. Hooid. Phin ym phet. Haba phi ïakhun, phin ïakhun ban ïoh ïa ka shap jong ka bom ne ha kano ka rukom pat? Ngan ïakhun ban ïoh ïa ka shap jong ka bom da kaba leit phai, da kaba leit pynïatylli ha War Kulai. Em, ha kane ka election. Kane mynta te ngan ïoh kumno ba ki la ai ïa u bym dei UDP ki ai te ngan ïoh symbol ne ka. Te ngan ïaleh da uwei pat symbol, independent symbol. Jong ka kynhun, jong ka tnat. Kam dei ka party mo kane. Ngam don ha ka party, ngan ym pynpait ïa ka party. Ngam treh ïa kano ba kin ïawan ban ïadon bad nga. Kane ka dei ka tnat, ha, jong ka UDP. Nga sa ai tnat original, ka mut ka tnat tynrai. Tynrai. Ki la ong ba ki la tyrwa ïa phi ban ïaleh na East Shillong da ka tiket UDP. Ïa phi treh ba Shillong Krem. Ka dei ka jingshisha kata? Hooid. Hooid, tyrwa. Ka dei jingshisha. Te lada nga ruh nga ong ïa ki wat nym ïaleh nangto, ïaleh nawei kin pdiang. Shu ong sa ma nga ïa ki, phi wat ïaleh nangne, ïaleh nangto. Phi, nga la ïathuh ïa phi mynne ba ki kwah long ba nyngkong. Ba lada nga don ma nga hangto, un don ba long ba lai, un don ba long ba ar, un don ba long ba saw. Te ba ngam don shuh ma nga te uba long ba saw un long ba lai. Uto ba mut ba long ba lai un long ba ar. Uto ba long ba ar un long, u khmih lynti ba long ba nyngkong. He. Te dei na kata ka daw kein ba weng noh shuwa ïa une, kan poi kata ka bynta. Tynrai ka jingkylli ka long kane, okay. Jingkylli ka long kane. Ba hato phi pyrkhat ïa kata? Balei phim khreh lane pyrkhat ba ïa ka jingjop shuwa? Namar ki don na pdeng jong kine ki la leh lypa. Ngan ym ïathuh mano, ngan shu ong ïa phi ar bad lai ngut ba la leh lypa. Ar bad lai ngut na kine kiba na khmat ki la leh lypa. U paidbah un sa ai jingsneng ïa ki. Ki la leh ïa ka pap kaba ym pat ju don mano mano ba leh ha kine. Ka jia kumne ïa nga, phi tharai paidbah. Wat ki paidbah kiba phone ïa nga na kylleng kylleng, ki pynpaw ka jingsngewlem, kiba wan ha ïing ruh don. Ka dei ka jingphohsniew kynsha. Ka dei ka jingphohsniew kynsha. 30. Kine kin ïoh 30. Ha? Da don ma nga hangto te tharai 15 te poi hi tharai. Mynta du nong uba, du ba don dak sniew suda. Da kiba don dak sniew suda, ba don case, ba don kumne, ba don katai. Ïa ngi ba khuid pynduh weng. Shim da ki jaboh, da ki jaban, ba ka party. Pyrkhat. Lambor, katno tylli ki party u la leit. Phi lada ki ai u ba khuid, lada ki ai u nong briew uba don hapoh ka, uba don ha ka UDP. Nga ngan pdiang te, ngan pdiang. Lada ki la ai. Haba, ba Lambor ha kane kaba la dep. Kane ba me ïa dang ïaid mynta 2018. Phi leh. Na kum independent. Da Mawlynnai. Shuwa kata na ka KHNAM. Hadien kata Congress. Te ngan pdiang kumno kan? Lada ki ai ba don ha ka UDP. Ngan pdiang. Ngan ïatrei ryngkat ba ngan kyrshan. 2018 ka UDP kam don candidate na Nongkrem. Nga leit na kata ka daw. Bad ki ong ïa nga ban ïaleh nangne na Malki Laitumkhrah, ban riam ïa nga. Ban ïaleh na Malki Laitumkhrah. Tang lada nga kylla, nga kylla seng. Lada nga ïaleh noh na ka Congress, lane da ka BJP, lane da kano kano ka seng, ngan jop na Malki Laitumkhrah. Mar shiteng te. Ha? Bad kiwei ki jaitbynriew bad ngi. Mar shiteng. Nga tip ma nga ke. Na ngan contest. Dang ong nga ïa ki. Kin pdiang ïa nga. Wat nym ïaleh shuh nangto, ïaleh nangtai. Wat nym ïaleh shuh nangto, ïaleh nangtai. Kin pdiang sa ïa nga. Kin pdiang sa ïa kong ïa kata. Te ïa ka jingong jong nga kin ym pdiang. Te balei nga ngan pdiang ïa ki? Namar nga sngewthuh. Nga sngewthuh lypa. Ba ki kwah tang ban riam ïa nga. Don ïa kiba bun ki sngewsih. Kiba bun ki sngewsih. Nga ngam kwah ban pynpait ïa ka UDP, na kata ka daw nga ong ïa phi, mar ïa dep kane ka election ngan pyrshang ban pynlong biang kawei ba kham bha, ngan pyrshang. Ngam kwah pynpait, ngam kwah ban khot ïano ïano ban ïa mih lang bad nga. Ngam shym mih ba nga ruh, la pynbor ïa nga ban mih. Te kumta bun na ka UDP kiba sngewsih. Ba phone ïa nga ruh balei, balei kumne, balei kumne. Kumta ruh ka don. Mut ka long ba phi ong shuwa, phi ki shong shuwa hangto. Ba phi. Ngam khot, ym dei ba nga ong nga ïa ki. Ngam khot ïano ïano ruh ban ïa wan bad nga. Ngam khot. Hadien ba phi la rai pat ban ïaid shakhmat ban ïakhun ïa election, ki don ne em pat da kiwei ki party ba tyrwa ban ïakhun? Oh, balei, balei. Ki lah ban ïathuh ïa ngi kiwei ki party. Oh, balei, balei. Tyrwa ba. Ka BJP ruh ka wan, ka TMC ruh ka wan, ka Congress ruh ka wan. Ki wan. Ki ïa phone, ki ïa wan, ki ïa phone. Ki tyrwa tang tiket, ki tyrwa tang pisa. Ka tiket. Oh, ïa kren ka tiket ki.